kum shibanta ban wengi ka jingmut dor bat ka jing tharais new jong ki paj ba hakabay day bat u drugs u bajlai ba hapo ka East Khasi Hills district Hadien ka jing yok ban kurup dagi pulit bagi bo sha ai bat kumno ki pynduh u superintendent of police Shillong City u ba Vivek im ulapentip bagi pulit kim ju kurup kulmar yo drugs klam dadon ki basaki Habaya keran bat Shillong Mail Kyrwoh ke Atiar, ubak Vivek im ulayathu, bah Hadien balayok ban kurup ki pulit ki hab ban bo ha ka jaka ka kerpang bha, ka bala tip kum ka NDPS malkhana ka balong kum ka kudam. Ulayathu, bah ka ne ka jaka kamyak le lang bat ki weipat ki case, bat ka don Hasadar police station, hapo ka jingpet jong officer in charge, bat nodal officer, ubariu DSP rank, haswa ban pynduh u. Ila seized our drugs. Ihabo yakini ki drugs mila seize ha kawai ka jaka kerpang kata khot ka NDPS malkhana kata kalong ka malkhana ka ne ka kudam ka balong ni ka bakham ka balong lakajong ka bamdei ba banbo ki exhibits per ki case kani kalong thik kerpang tang yaki drugs ki bedei apo ka NDPS act te kani yamanta ka don ha Sadar police station ti kidon ki rules pelabu untuk kebaidai baka kumno ban sei kumno ban bo hakani ka NDPS malkhana gidon ka CCTV kadon ka logbook te kani ka don ka jingpet jong OC jong sada badudon wi nodal officer jong ka district ubdei u gazetted officer DSP rank wo pej kani ka NDPS malkhana te ka case ni hab cha cheat hapok dai posngi bun sineng yele ban chachi rapok nai posngi khnang ba kinum yo jamin ti Hadien bagila chachi ka case pada ni hab IT no yigitu ki packets ti master packets ni hab IT no shaka code berkito ki poi ki don ki bo no igi haka code malkhana ti shwai kataru shwa ka chachi ru ngakwan nong pi ba hapdeng katukan isni Hadien bangila kurup yaki tingi hable ka sampling ru tika sampling ru ni habla ka master packet hakut ni hab plate hakmat hi magister but Hadien kata ni selek sampling ni sei nang tu ni seal biang ni bo biang kamur ni sara biang cha kot malkhana tika ni kalong transparent ba hakmat be hakmat judge but kani kalong full proof bamla ban tamper bamla ban sei menu ti Hadien ngalong pi ba Hadien la charge sedang saka trial ti Hadien la dep ka trial pada la dispose ka case le si kadon conviction ne kadon ka kutel kumba kalong ni kadon ka wi ka committee ku bi khat ka drug disposal committee ka ba clear ODIG Eastern Range hakata committee ni kenu ka case bala dispose ka court hi ni habra Hakimat kata komiti kan senakan inventory dan magistrate ubadan lang apa yang kata ka drug disposal di ngihap senakan inventory Hadien dan under videography pada ngihap dispose di kata ngihap ni bar khot biang chak court di kan kalong kani kalong ka full proof system but da kunun no ubri ushim bakla di drugs kemudian hamal khana ne ki badan hakapor ba dispose tu dia syakem ben syapen kan yang kan NPS te kani kalong full proof system ka bamla hi ban light na kamal khana ne kanu bentahi jongka drug disposal dispose hang lo cakap dispose for martin hang lo cakap bun si ni dispose ni da kita select ka jakahi te kadon kan da si ka kanu jakahi kepala kita select let's say ka police reserve ne ka first LP camp firing range yang tu mungkin kanu jaka ba ngila ban thang ngila ban destroy ka jaka ba he ka balong kulut ti kita sendiri haka kadun ka proceedings tu bang ngihap peni kanu jaka ni thang